Shibenta banyarap yakibadon kam snam ukertong ke NPP na North Shillong uba ransom sutenga ulaong ba un senyang snam lem hadian lai snem ba ulasange yakania ulaong habakren haka program ai snam kabalong menta khat khandai terik unai wing hajar huar ha pasture institute laumali yakani ka program la pelong ka ajing im voluntary donors organization. Kublai ya kenika ITN Voluntary Blood Organization kabar nalu kibor manchuan nalu banga join hi kelajuan syakmat ban kapor ban yarap ini ban ai kenika senam ka no ban ai monsubha jeng ai monsubha ni das ngu shisha ya kenika seng namar ba amba ka ai tangah kenika district jongi kalet chikwi wiki district kalet chikinong kalet chikaro riboy district kaya yarap itu ke blood bank ke bethamai kalet chatura ka don lagi branch di chapo Karo Hills kalet po juai sejuai di don lagi branch so mdai bai dia yarap tang hane po East Khas Hills mdai yarap yang i kum ka SPTC kadai ka Meghalaya Blood Transfusion Council kidai ki member jong ka Meghalaya Blood Transfusion Council but i yarap yang i as state mdai tang district mdai ko state tingam don ban ong ke ngan thai lai plan do menya ke jing don kam rok hai dai tang ko wei again ngan show repeat ya kai bang ong ba state jong hi haba Kenya kan ka voluntary blood donation nani ka jeng ai monsokha kaduna bha katba ka WHO recommendation ka de hado shispa tinga thai khat phra hado shispa tinga thai ni dang ya don kam bha bani tre shakmat te ka government jongi ru ka la don ka ta ka ni ong ke e kane ka ba ka MOU ka partnership ba ka company apa ka private firm kata ngin sa don kata ka pilot project ngachia na ni nomor ba ngin don kam ya phi kata kadang ngachia na ni dan don ka partnership akan ka termo benpol kan sedang ka pilot project ha por Riboy district ting ngi kerpat ba kum flyer rap ngi bros kata pindang ya don ba ngi ha ka pilot project ba kan don por Riboy district nama ka Riboy district ka ka aspirational district ngi kwa ba kan de ka way district ka ban I example ya ka state bro ka way nomor kila don lupa ka 50% kata ka voluntary blood donation ngin push ngin try ban achieve ngin hit ka target of 100% ha padeng hendru banai tinga try ngila ban le kata chisian pa ka Riboy district kala ban i ban ngila ban kioi kata ka sispa nga try ketu ka jo ka plan ban i pakhan nam ta ka Riboy ngila ban ban one padeng ngin implement we district but ka district apa ka state broke away nginang bon happy ni ki ba ai replacement donor dai ki replacement donor ko don mata kasni song thu ba namar bagi don kini ki volt ki dong ai man smobha kumne takadaw da ki don makana ki bhain jong fi ha ki hospital jong phi phim dan kam shu ni shakmat lada ka voluntary jong ka kiu na ka bangi don manta ka kiu ha ki san phone repho nim don kam bangen ma phinya mare from pillar to post ban ya wat brio ban nga habli wat brio nga habli wat ki bahaye nga habli wat kita ne shukhat brio nang ni nang tai ban wan ice na ngi ngin nom don kam kum ya kata lada ki bon ki brio ki balong kum kini ki member jong ka ai jim ki ba wan na ka mon smo bha khlam dam motor bakin yo ya kata ka e ba the benefits mo ki wan shu ai kata ki don kata ka altruistic ka de ka mensiam ka ba shu ai mon so bha ka desire ban ya ki brio te fi ki replacement donor barada man ta ka sni smo bha da fi mi nang ni shop yang ya ka e bangi krem ya ka e bangi krem khandet ba nang ni shakmat so bha ya what is it ban aware ban motivate ban educate ke ibang lakran khandit ni ikiparlok tang phi bhai yo phi by replacement donation in perchang ban pinya bat ban ngin kala yo phi pede ki replacement donor as voluntary blood donors because ke ibang ai mata ka si pro aru kide ban kham samla iban nang kham klan kiba ngatrai hadun rupu sa hadun rupu snap hidayah na iban ya rap yangi ban long ki regular voluntary blood donor alakran come slam come born on mine but then I find it is a very good opportunity but kita replacement donor please this is the concept kashnong jungi ka Meghalaya jungi
kadai banyak no da ka voluntary the replacement mangindi ban social aid kibrio, and at the same time ba at least walang iong bakit professional donors kung don ray teng atharai hakaka jing ong mo ki ong ki mere ni kita replacement ngin chukhat ibahayeng bateng kapde shu bahayeng mala chukhat shu ala ka apisa kadai ka ba apisa na mana ngas ong kuno ban po mananang kan ong kalau napo kadang don di tingi kwa ban wen noi ka tu ibet voluntary donors. Thank you so much ba Andres. Kam ke bakra kani kedi kam ke bakodor bat kani kedi kam ke bedaya ro bat ngakermen skam bat babun nang ni syakmat kin mi syakmat ban aisna namar kani kedi kam ke babha kumbo ong tin pareng generous efforts to save life kata kedi ke bangas nguthu nakalian ke jonga ngaru hakini kisngi sengan sa yakren mo bali Pak Andreas long secretary jong kani organisation doktor ngaru ngan sawan aisnan nomor mentala laisnan ngaklem Pak ayo aisnan dia ngaru ngan sa yakren kini kisngi tila dada pedang tengi kani kejing aisnan ngaru ngan sawan ai nomor kumba pila ongi doktor mentan karon kamhi mo ban aisnan nomor hawangi aisnan ngimdu ru te kaba koridor kalomba ngilak ban contribute segitu beriu ibadan kam tam hagi jingjia iba per te sesisin akan ikistam ring kermen skam ba hakini ki ndiat panai kermen skam bakani kan double ya kani kasih hajar ar unit mo ini tristam Andreas i ba mausian belong i advisor to kani ka organization ini tristam nginya trailang mo ba kermen skam hi ba kani kan long mo kejingiram ya ki babun ki badan kam kejingiram ditang dah kini kedin